Ngina kaliang jong ke tio entah sini niu ning ba ke nega lat thai ko ba ngi kwa ban tip chi ke ba ni sngo ya hap jaga jing ya ker jing ya ka jing pun sngo ba ba kepi pangyang bade presiden jong ke HSPDP pula pun sngo menin on wan ra biang ya gitu MLA ki bala ja ka to ka nepor swaban form ya ka sarkar te ngi sngo ya dai ru ya ka jing keren jong pula keren ru da ka ba shai ka bala long clear cut ba ba penbiang saya ke number ba kin sawan yes no ba ban form ya kata ka non NPP but non BJP government te ba sko wai ngakwa ba pin shai pa ba khanang ba kinum yes thu bakla ya ka seng HITO halor ba balai ka kwa da kata ka non BJP la ne kata ka non NPP government ka dai halor kanong rim ngina do bastang ni latip shai ba la ka nehi ka NPP la ne ka BJP government penumla re ban yakren halor ya kata ka uniform civil code la ne ka UCC hakane ka kanti namar ba ngil dangi phai din haus ne mar hajar khat khandai don ke ching yakhi ka bujur hne lingba ka CAB te hadin ka to kat ne pat ngilai I lingba ka MP jongka National People's Party la ne NPP ka menjur ya ka CAB tade halor kata kanong rem mitiang ba yo lese dat kande NPP BJP led government kanumla raban kran de halor kata kanong rem ngingi yang scam ba man kwa da kata ka government ka bum don lang kini ki national party kum ka NPP ba ke BJP te hagadai bar ka jingkar shan pat ya ka ka meeting ka bala pun long da ka HYC ngina kaliang ka jungi ka de hadi ngi wan hang to ngi kersan ka de halor bo kun tho uba preston ngi halor bo wang ba ka HITO kala I kum ba ka de ka political wings jong ka political party jong nor jong te ngina kalian jungi ngim don benta bano rengi yang scam halor kanong rem but ni kwa robon pensyai ka hito ka kamshim la ong ba ka HSPDP ka di ka beshet kala tharai philai I hin leng ba statement ru ngi kren ngi counter be ka e ba pustun wong but ngi kren bedak basai tengin na kalian jungi ngi yagi kentien shet kala mdei ba kami na ka hito lane na udukot jong ka hito rengi issue ka kentien shet kala kami leng ba ki kat to kat ni kilat thai kubor ka bada ong dei kentien shet kala ya gejaj benreu rengi na kalian jungi ngi klem ong kentien ru kata bat nim songno di ru bandong yo le se yo ki don ki ki pat ki parti rulom ki ban penyes no yo kito pat kile ke ai te nim song ya dai ban kan tho ya no tas ko ru nga pa ban karne ko basai ning ba ka hito hi phila I bangi la lek keleng hi ki jaka ban pensai pet ba kumno ban je ki nong mikmat hoi don ki kato kan ne ki bam ngop chu ki bam bi chu sansnem re ki tang don hi rupat ki ba yesno ktilang tengina kalian ko jongi ka kamram ko jongi ban pun sto ba ngi la de pun sto tementa ka shong ha ka kamon ko jong phi de ma phi hi ba je ki MLA de ma phi ba pha te ka shong ha ka menjur ko jong phi tementa la re je yesh khmat ka shong ha ka bor ko jong phi ina kalian ko jongi ka kamram ka de ban pun sai ki ba sto ki bam sto te ki bam mla ban pun bot te tangkat ta hingin pungkot ko ka kerbo ko jongi ta sai shi bishar hima phi se rai hima phi la da phi bakla da phi la sundei tang tai polishi ba shibon she jarno